Parlok aling ni sngap de ki khubor na ki thup jingtip tilada phim pat subscribe kan ke channel subhaban subscribe khnang ba phindup yo ki khubor ki bandangwan kat kum ki khubor ha ka artarik jembang khang ki karbi ya ki nongsong sinong ka khanduli ban lek rap sha ki penthor ha ka sinong karbi ka song suk chung sngan sha ki than khapkut ha west janki hill district kampat wan phai pura namar kathadu menta mene ki nongsong sinong jong ka sinong khanduli kindang hap mat ya ka jing cenjar na ka jing le kuman kibriu jong ka jaj benriu karbi kibriu jong ka jaj benriu karbi ila khang lat khang lenti ya ki nongsong sinong khanduli bakin lek rap lek riang shala ki penthor ki hali ki badon sha ka sinong karbi kum ka maini paweng bat kum ta terter kane ka jing khang ya kini ki nongsong sinong khanduli daki karbi kalawan ra ya ki jing do nong ka bakrau bha ya ki nongsong sinong ka khanduli namar menta kadang dai ka por ban bet ya ki sembai kum using ha ki lengkha henry dakate ka jing khang lenti ya ki nongsong sinong ka khanduli menta kim yo lat satia ban lek bet ya ki sembai habai kren bat u wa he sinong ka khanduli uba yoshida nong spung ulai thu ba ka jing khang da ki karbi kalong thik tangi ki nongsong sinong ka khanduli namar ba ka khanduli ka persya ya ka jingbu ya ka entry tax gate ni ka khardop krong khajana balabu da ka karbi anglong autonomous council kumban chupen kenmau kador bar sinong khanduli kala penlong ya ka jing pakhang ya ka lek kawan lengba ka sinong khanduli nado ka sau baje men step jong ka arpa arterik ubnaya yong kabamut kibriu narilum jantia kin nom yo lek sya karbi bat na karbi kim yo banwan sya jantia henry kador bar sinong kala weng no ya kani kajing pakhang ha ka arp santerik ubnaya yong shu ha ka arp sauterik uya yong kador bar sinong khanduli rengkat kiseng ba pher na rilum jantia kilapan pau ya kajing persya halor kate ka kherdop hakmat ka deputy commissioner jong ka west karbi anglong district ka krishna barwa ha ka sinong khanduli ki nong ilam seng kilapan pau ha ka DC bakate ka jaka ka buwan bu kherdop ka KAAC kandang hapura hapo uput usam jong ka sinong khanduli kat ba ompat de penbej sam da ka sorkar jong ka asam bat Meghalaya kila dawana ka DC ban weng no ya ki pulit asam balabu ban apa hara ha ka sinong khanduli namar lada laweng ya ka kherdop lum khajana bairung jong ka KAAC kajingsuk kalawan paihi dalade sya katay katany na kaliang jong ka deputy commissioner jong ka west karbi anglong kalakular ban yakren bat pen sngew sya ka KAAC halor kajing persya jong kiseng bat kador bar sinong khanduli ka deputy commissioner kalapan chairu ba kajingbu ya ki pulit asam ha katay ka jaka kalong ka basipor na kabanta ban penne ya kajing songsuk songsngan ha katany nalor kata kala benram ba on saweng no ya ki pulit asam enda kajing songsuk songsngan kalawan phai sakawai pat ka khubor yo kurup ya ka thuk batmu bandi sa Bangladesh i pulit kila pentip bahaka arpu pratarik uyayong lalap ya kawai ka thuk ka badon ya unombar AS Not Iway BR New Lai Sau Iway ha ka sinong amsku West Jante Hill bat lasyam ba arne laingut kirunar kila presang bandi ya kane ka thuk sa Bangladesh kita kirunar kila phet no pat hadin ba kila yoi ya ki sipai BSF ki ba apa hara bat kila i no sedien ya ka thuk ha ka wei pat ka jingjia u Samir Akhtar ula ujor ha ka sitrik ujemang ba kirunar kilatu ya ka thuk jong u kabadon yo number ML not praesh kndai iway not na ka sinong patrangga West Garo Hill uba jemyong urang ba sinong jong ka sangling kabadon haribhoy ula ujor ha ka laipo tarik uyayong ha ka por kumba khatway beji men stem kirunar kilawan da ka way ka auto raksha kabadon ya u number ML10C laisan not nriu bat kilatu ya kitiar kitar jong kikor kibor na ka jaka brand new kabadon ha kane ka sinong ha ka arp santerik uyayong u jeblun sangma ula ujor ba hapdeng arni lai beje men step kirunar kilatu ya ka laptop na ka yingsa jong u hasan da para dalu West Garo Hill
kublai sibun ngin sai siampat ha kiwe ki kubor